Ka ri jong ngi ka dei ka ri kaba dap da ki dustur ki riti bad ki jingïathuhkhana ruh. Ki jingïathuhkhana kiba da phi sngap ki dei kiba best bha, tangba ha kajuh ka por ki dei kiba phim lah ban ngeit ruh. La katta ruh ïa kine ki jingïathuhkhana la pynjah noh da kaba pan evidence. Don kiwei kiwei ki briew kiba ngeit ïa kine ki khana tang, bad don ruh ki briew kiba la ïohi da ki khmat lade. Ha kane ka episode ngin ïakren shaphang kawei na ki urban legend. Urban legend ka mut ki jingïathuhkhana kiba ngim lah ban sngewthuh suk. Bun ki briew kiba ym ngeit ïa kine kine baroh, hynrei nang bun ruh ki briew kiba ngeit ïa kane ka urban legend. Ka Naleba, ha u snem 1990, na ka shnong Malleshwaram sha baroh ka Bangalore, kane ka jingjia kaba phylla la pur kum ka ding ba kawei ka ksuid por mynmiet ka shait wan kyndar ïing. Ka shait pynshna sur kum ki trai thik bad kito kiba plie ïa ka dwar ïing ki ïap. Bad ha kaba nyngkong kine ki briew jong kane ka shnong kim shym la ngeit re. Tangba ha ki sngi kiba mih ki khubor shyrkhei jong kito ki briew kiba la shah pynïap ha kato ka ksuid ki la mih. Bad ki briew jong kane ka shnong mynta ki la sdang ban sngewthuh shai. Tang ha ki sngi hi bun ki jingjia shyrkhei kiba wan khmat, kaba ki briew ki la hap ha ka ruh jong kane ka ksuid. Ki nongshong shnong bad ki nongshim khubor kat shaba peit ki kren beit shaphang kine ki jingjia bad ym don ba tip ba kumno ban lait na kane ka ksuid. Bun ki briew ki la ai ka buit ba ki dei ban sah lang baroh shi family ha kawei ka ïing por mynmiet. Bad da donkam katba donkam ruh kim dei ban mih na ïing shabar. Ha ka por miet ha Malleshwaram bad ryngkat ha ki shnong marjan, ki lynti ki shu long kynjah beit thik kumba ym don ki briew kiba sah ha kane ka shnong. Ha kawei ka miet, por ba kawei ka kynthei ka la thiah, u lok jong ka u la pyrta ïa ka ba, "Plie ïa ka dwar, nga la poi ha ïing." Kane ka kynthei ka la tieng bha hangne namar ba u lok jong ka u dang thiah hajan jong ka. Ha ka jingtieng, kane ka kynthei ka la khie bad peit shabar ka khyrki, bad ym don ruh iwei iba don shabar ïing. Bad ynda ka la mut biang ban leit thiah, ka ïohsngew biang ïa kato ka jingpyrta. Mynta kane ka kynthei ka la sngewthuh noh ba kane ka jingpyrta ka dei jong kato ka ksuid. Kane ka kynthei ka la kyiuh eh bad ka la ong Naleba, kaba dei ha Kannada, bad ka jingmut jong ka ka dei wan lashai. Shisien dep ong ïa kine ki kyntien, kane ka ksuid ka la jah noh. Kum lashai, kane hi ka jingjia ka la jia biang. Bad shisien ong Naleba, kato ka ksuid ka la jah noh. Bad kane ka buit ka la pur ha ka shnong kum ka ding, bad ki briew ruh ki la pyndonkam ïa kane ka buit ban lait na kato ka ksuid. Bad ha kawei ka por ha kane ka shnong la lap ba thoh Naleba ha baroh kot ki dwar ïing. Hynrei don ruh ki briew kiba la ïap bad kim shym la don ka bok kum kato ka kynthei. Bad kumta hi dei uwei u briew uba kyrteng u Nagesh, uba dei 32 snem bad u sah ryngkat i mei i pa jong u. Ha kawei ka sngi i mei jong u i la khot ïa u bad i la kyndar ïa ka dwar ïing. Te u Nagesh ha ka jingkyrkieh u la leit ban plie ïa ka dwar. Hynrei shabar kato ka ksuid ka la ïeng da ka dur met ïap jong i mei u Nagesh. Hangne u Nagesh shuwa ba un pyrta ïarap ïa ki briew, kane ka ksuid ka la kynrup bad ka la pynïap ïa u. Bun ki briew kiba la hap ha ka ruh jong kane ka ksuid. Bad ynda ki briew ki la tip bha ïa ka buit ban thoh Naleba ha ki dwar ïing, baroh ki la sdang ban leh kumta. Bad ka ksuid ruh kam wan tied ïing shuh ïa kito kiba thoh Naleba ha ki dwar ïing jong ki. La pynmih ruh ïa ka phlim Stree ban pyntip bha ïa ki briew shaphang kane ka ksuid. Bad haduh mynta ruh ka jingtieng jong kane ka ksuid ka long haduh katta katta ba ki dang ïathoh ïa ki kyntien Naleba ha ki dwar ïing jong ki. Bad ka dang don ruh ka jingtieng ba da kato ka ksuid kan wan biang, te ki hap ban peit biang ïa kito ki jingjia kiba shyrkhei kiba la jia bad ki. Da phi sngewbang ïa kane ka episode, subscribe ïa ka channel bad like ïa ka video, khnang ba phin ïoh ban peit kum kine ki video shakhmat. Khublei shibun.